Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Kajing tray shitom ki pulit ka Ribhoi kalanang seiso hagaba ki pulit minta kasni balang layo kurip biangi ki bom ka pistol berki lama jong ka HNLC na po katay ka district. Kajing lap sabut jong ki pulit kadai de kajing pla jong uba syakem ubalaya lamlanti ki pulit ban pelong jingkan raya ka yingsa. Kihe pulit ki thu begini ki jingja kilawan ja hadin ke jing tokin ya ka kes bala register hapo ka nongpo police station hapo ka kendon 120B 121A IPC bar ka kendon 10 13 18 UAP Act bar ka kendon 5 6 Explosive Substance Act. Superintendent of Police ka Ribhoi upentip bagi tiar bayo kurup na gani ka ying ki kenthop ya ka way ka pistol ka tukat ni ki galantin string ki detonator ki ignition fuse bat ki lama HNLC. Haga jing to okil asyam bagi nong yalam ke HNLC na Bangladesh kila ay jing batha ay record ka sleposel bakin penbethay bom hasilong bat nong po. Ula pentip bagi nong yalam ke HNLC kila penbiet ban ay ka song pisa ka bahe kenthum ka kali thamay ki record ka sleposel bakin penbethay bom IED. Uyutho badai kani ka kinhun slipasel ka bajupen her ya kalama jong ka HNLC hagis nem lalet no halor ka jing batha jong kinong yalam na Bangladesh. Ka jing to okit menta kadang yat shat banang lap din shushu ya ki kam ka slipasel ka HNLC.